U Mahet u la jliah ïa ka ngap jong ka Lukhimai katba ka dang ïohthiah lyngngai. Hynrei hashwa ba ka jingshisha kan paw, u la kylla mawpyllon noh khoit li khoit. Balei ka la jia kumne? Ngin sa tip ha kane ka bynta kaba lai bad kaba khadduh shaphang ka Lukhimai. Ka Lukhimai ka la dem ngon ha ki kjat jong u khun syiem bad ka la ong de, balei phi peit bitar ïa nga? Nga la wan da ka jingkmen ba ngan ïashem ïa phi ha ka jingkmen, hynrei da kumne duh phi peit ïa nga. Nga lah ban pule ïa ki jingpyrkhat ba shalyndet ka khmat jong phi. Nga dei ka Lukhimai, bad nga la wan phai pat sha phi ko Kynrad jong nga. Nga la shah ïa ki jingjynjar kiba la biang na ka kti ki nongshun jong nga ha pyrthei. Ka jingïeit jong nga ka rhem bad ka klang bad ym don jingjynjar lymne ummat kthang kiban lah ban pynlip ïa ka. Ngan sa ïathuh pat ha phi ïa ki jingshem jong nga baroh. Nangta u la peit ser sha u Mahet kum ban ong, me pat me don aïu ban ïathuh shaphang kane kaba me la leh? U Mahet ruh hangta u la ong, ka akor khun bakhraw kam pat ïap te na nga, la nga dei ban sum da u tpei bad ban im kum u mrad ha kine ki khyndiat sngi khyndiat bnai ha sla khyndew, la pynsan ïa nga ha ka burom bad ka la ngam haduh ki khleiñ shyieng jong nga. Ngam ju shet, ngam ju siar kylla ïa la ki lok. Ngan ïap tang ba kin im ma ki, lada kan wan ka nusip ba ngan shah namar jong ki. Phi phim tip, hynrei la rong noh ïa ka Lukhimai da u mrad kynsha, bad nga la wallam pat ïa ka sha phi. Ngan sa ïathuh bha la shibit ynda ngi la kham jahthait ïa ki jingshem ba phylla ba nga la ïakynduh. A, la ong u khun syiem, nga nang mut ba ym don shuh ki briew kiba bha ha pyrthei, hynrei pynban dang don duh ki riew shisha. Nga ngeit ïa ki ktien jong phi namar phi la pyn-um ïa ka dohnud jong nga da ki ktien jali jaum jong phi baroh arngut. Te namar ka jingïeit sngur jong phi, nga ruh ngan kylliang da ki juh hi ïa phi baroh arngut naduh mynta. Man ka sngi ki ju ïakren kai bad ïathuhkhana ïa la ki jong ki jingïashem bapher bapher jong ki. Ki pynlut ïa ki sngi jong ki hangta hapoh pubon baroh lai ngut. Ka kper ka phrah ki syntiew ki skut baroh ki la im pat khrek. Kiei kiei ki la ïaid beit ïaid ryntih biang kumba la ju long ha ki sngi ki por baroh. Hadien khyndiat snem, u Mahet u la kwah ban leit phai noh sha la shnong. Hynrei u khun syiem bad ka Lukhimai kim pyllait satia ïa u namar ki sngew kynjah eh ban shu shong tang arngut hi. U Mahet um don mon shuh la kumno kumno ruh ban sah. Kumta ki la ïakut lang ba kin ïaleit noh baroh lai ngut. Bad naduh kata ka khyllipmat ba ki ïa mih noh nangta, ym ju don shuh mano mano ban leit rung hapoh jong kata ka pung. Ynda ki la ïaid kumta bun bun sngi bun bun taïew ki la leit poi ha kawei ka krem, bad hangta ki la ïasah miet. U Mahet u la thaw mashang ïa lade halor uwei u dieng sning kham pajih na kata ka krem. Ha kata ka miet um shym ïohthiah satia bad u shu khih pisa baroh shi miet. Hamar ba jan kynjat shai, bad haban sa leit ka khmat u la ïohsngew ïa ka jingkren jong kita ki juh ki sim kiba mynshuwa bad ki da ong kumne. Ko khun myntri, nga dang ap sa kawei ka jingtynjuh ïa me. Men pynim ne em ïa ki thie ki lok jong me hapoh krem? Ngi lah ban ïohi lypa ïa ka nusip jong kiwei, ïa la ka jong pat ym shym la shah ïa ngi ba ngin tip. Ngin ïathuh ha me lada men ym ïathuh briew ïa kaba ngin ong. Ngam bynnud ïa la ka jingim tang ba kin im ki lok jong nga, la ong u Mahet. Ngan ym ïathuh briew lada phin ïathuh ïa ka nusip jong ki thie ki lok jong nga. Hangta kita ki khun sim ki la ong. Lashai ka sngi u khun syiem un ïakynduh ïa ki hynñiew tylli ki jingeh. U kulai uba la pyndait jin bad la kam bha. Men shong shuwa ma me lane u kulai un lympat ïa u bad un ïap. U hati uba la teh jin palong bha. Men shong shuwa ma me lane un dung ïap ïa u da ki bniat. Men rung shuwa ma me ïa ki khilon maw lane kan ngat halor jong u bad un ïap. Men bam ma me ïa ka dohkha lane un jnang shiah bad un ïap. U seiñ ïong u para jong uta u bseiñ ba u khun syiem u la pynïap, un rung ha kamra thiah jong ki bad un nguid ïa ki. Men ap phira bad pam da ka wait. Ka snam uta u bseiñ kan sit ha ka ngap ka Lukhimai. Lada ym don ba jliah kloi da u thylliej kan par ka beh tang hapdeng khyndiat por bad kan ïap. Jar uba ïathuh ïa kine un kylla mawpyllon, hynrei un kylla briew pat tad ynda yn pynjaw ïa u da ka snam na ka tiduh jong u khun nyngkong jong ki thie ki arngut hi. Ngin leit noh shuwa ma ngi namar ka sngi ka la sdang ban mih na khap ki lum ba jngum, bad ngi dei ban kyntiap jaka man ka sngi. Ngi long tang ki khunswet ba la pynshitom sat da ka kmie nah, bad la bun snem la khum ïa ngi da ki sai jadu jong ka. A ka pyrthei kaba dap tang da ka jingpihuiñ, jingrhah, jingsarong bad jingbym sngewnguh suda. Ma ngi ki rit ki ria ngi shah jynjar sat, bad ym don ba isynei ïa ngi sawdong pyrthei. Baroh ki wad ïa ka jingmyntoi bad ka jingsuk, bad ki pynsngewbha ïa lade halor ka jingshah shitom jong ki batlot ki bym don bor. U riewspah u khwan myntoi, ki lum ki kynshew bad ki banbeiñ ïa ki rangli ki juki. Dei ma ngi keiñ kiba la ïathuh ïa phi shaphang ka puri lieh. Khublei, khublei ho. U Mahet u la jaw ummat brep haba u ïohsngew ïa ki jingjynjar kine ki khynnah bapli. Kumta shuwa ba kin piar ïa ki thapniang jong ki u la ong, Koit hep, lada dang don ka hok ha ka pyrthei, shisien ka sngi phin lait na ka jingleh myntro kane ka kmie nah dusmon, bad phin sa shong pyngngad na ki jingshitom jong phi baroh. Dei tang ha kliar lum jong ki jingjynjar kiba phin ïoh ïa ka lyer jong ka bneng kaba sngewthiang. Katba nang bun ki jingjynjar, kata nang jrong u lum pyngngad ha kaba wai ka jingleit jong phi. Ngan sa wan wad ïa phi tang shu dep ki kam jong nga baroh ïa ki thie ki lok jong nga. Khublei, khublei, ngin dang ïashem pat. Lashai mynstep, kiei kiei baroh ki la long kumba ki long ha ki sngi kiba mynshuwa. Ynda ki la ïaid shiphang ki la ïashem ïa uwei u kulai uba la teh jin bha. U kynrad uta u kulai u la ai sngewbha ha u khun syiem ban shong, hynrei u Mahet u la knieh bad u la shong shuwa da lade. U khun syiem u la sat sia ïa u ha ka mynsiem ïa kane ka jingleh jong u. Sa shiphang ki la ïashem ïa u hati ba la teh jin ba long bha. U la kiew shuwa ma u, bad kane ruh ka la nang pyniing khong ïa u khun syiem, pynban u Mahet um kren shi kyntien ruh. Shen hadien kata pat, ki la poi ha kawei ka khie lonmaw kaba itynnad. Ki shipai ki la plie wang ban rung u khun syiem, hynrei u Mahet u la ïaknieh ban rung shuwa. Bad hangta la nang kynton ding ïap ha ka ding u khun syiem, la katta ruh u Mahet um kren ei ei. Ha kata ka janmiet u Mahet u la bam lut khoit ïa ka jyntah dohkha ba la phah shet janai u khun syiem ïa lade. U khun syiem de sa ba un mai ïa u Mahet ïa kine ki jingleh khlem akor jong u baroh shi sngi, hynrei u la poi kynmaw ba kam dei ïa u ban pynpaw jingbitar ha khmat ki shakri. Mynmiet ynda la ïohthiah, u Mahet u la leit rieh ha kyndong jingkhang bad u la sei lypa ïa ka waitlam ha ka kti. Hamar shiteng miet la wan u seiñiong bad hamar ba un sa nguid ïa ki, u mih kynsan na kyndong bad u la pam ïa u ar lyngkhot. Ka snam uta u bseiñ ka la sit ha ka ngap ka lukhimai katba ka dang ïohthiah bha lyngngai. Hangta u la pyrkhat shiphang yn leh kumno. Nangta u thom ïa ki jingsngew jong u baroh tang ban pynim ïa ka briew bad u jliah lep ïa ka da u thylliej jong u. Hamar kata ka khyllipmat, u khun syiem u la kyndit bad u la khie kynsan joit bad u la ong ïa u, ïa kaba me la leh baroh shi sngi nga dang lah ban shah. Hynrei ka don ka put ïa kiei kiei baroh. Me la nud ban leh haduh katne ïa ka tnga jong nga, men ïap mynta ka miet. Ka lukhimai ka la kyndit bad namar ba ka la ïohsngew tang ïa ka ktien khadduh u khun syiem, ka la kyrpad ïa u ban ym bitar bad ban da sngap shuwa, shuwa ba un leh ei ei ïa u Mahet. Hangta u la dom pynban sa ïa ka de bad u la ong, pha ruh pha la ïasylla lang bad u, ngan pynïap baroh arngut. U Mahet u la shu pynnoh mynsiem bad u la pyndem ïa la ka khmat sha khyndew. U sngewlem bad u sngewsynei ïa ki namar ka jingbymtip jong ki ïa kaba la jia baroh. U khun syiem ruh namar ba u la sat lypa ïa u, u la shu mai shu tim ïa u ha ban da suan jai. U Mahet hangta u la sngew ba ka la kham lah ka jingïap ban ïa kaba shu shah kren than eh haduh katne katne, khamtam lei lei haba ka ktah ïa ka burom jong u hi bad ïa ka jong ka tnga jong u lok jong u. U la ap haduh ba u khun syiem un da lah ban sei lut ïa ki ktien baroh, nangta u sa miet ïa la ka khmat bad u la ong kumne: Na ka bynta ka tnga jong phi bad na ka bynta ka burom jong phi hi, shah ba ngan kren tang shi kyntien shuwa ba ngan ïap. Lada shisha nga don ka jingmut runar, hato mano ban khang ïa nga ba ngan jah noh khlem da wan phai pat sha phi mynba la tuh noh da u ren ïa ka tnga jong phi? Sngap, ngan ïathuh ïa ka jingshisha baroh shuwa ba ngan kylla mawpyllon. Katba nga dang thiah halor ki dieng, ki sim ki la ïathuh ïa nga ba ka jingim jong phi ka don ha ka jingma kaba khraw. Hynñiew tylli ki jingma phin ïaid lyngba. Ïa u kulai phim bit ban shong shuwa ma phi, ïa u hati ruh kumjuh. Ïa ka khilon maw ruh yn ym rung shuwa ma phi, ïa ka dohkha phim bit ban bam, lane phin jnang shiah bad ïap. U seiñïong un wan ban nguid ïa phi haba phi thiah. Ïa ka snam u bseiñïong ha ka ngap ka lukhimai dei ban jliah da u thylliej lane kan ïap. Jar uba ïathuh un kylla mawpyllon bad un ïap. Un im tang lada yn pynjaw ïa ka snam na ka shympriah tiduh jong u khun nyngkong jong phi. Khuh u kylla mawpyllon noh khoit li khoit hangta ha tbian shuwa ba un pyndep ïa ka jingkren jong u. U khun syiem u la shah ïong ngaiñ bad um nang shuh ban kren shi kyntien ruh, hangta u la ïam rangbah rangsan, namar la u lok u bym shym la kheiñ ei ei ruh ïa la ka jingim. Ki la kit ïa une u maw sha la shnong bad ki la sumar baroh arngut ïa u. Ki la buh ïa u ha ka kamra thiah khnang ba kin dup kynmaw ïa u miet la bad step. Ka lukhimai ka ïam barabor na ka bynta jong u bad bunsien ki ju pynsum ïa u da ki ummat jong ki baroh arngut. Hadien khyndiat snem ka lukhimai ka la ïoh khun shynrang uba heh bad uba bhabriew, bad ki la kynmaw dngong ban synreit da ka snam na ka shynriah tiduh uta u khunlung halor uta u mawpyllun, bad hangta u Mahet u la kylla briew pat. Ki la pynlong ka jingkhawai kaba khraw ïa ka hima baroh kawei na ka bynta u Mahet. U khun u myntri um man suk satia namar ba u sngew ba u dang kit ram ïa kita ki khynnah khunswet. Kumta u la mih bak na la ïing khlem da ïathuh hano hano ruh shaei ba un leit. Bun bun sngi, bun bun taïew bad bun bun bnai u la ïaid ruma ïa ka khlaw ka btap bad khatduh ba dang don hi ka hok u la leit rung ryngkat hapoh kawei ka khlaw bad u la sah miet hangta ha ka skum Bikrom Pakia kaba la ïehnoh la slem. Hangta katba u dang shongkai, kine ki khynnah ki la wan her bad ki la dem lang ha kata ka skum. Ko hep, la ong u Mahet, ngam suk khlem da wan ïathuh ha phi ïa kaba la jia baroh. Nga ruh nga la kylla mawpyllon bad nga la im pat. Mynta nga la suk ba nga la ïoh ban wan ïathuh ïa kane baroh ha phi. Katba u nang ïathuh kumne, ki sner jong ki ki la hap na ka met jong ki bad ki la kylla briew biang. Ka bor jong uta u nongai ksuid ba la phah da ka kmie ka la kut noh tang hangta. Namar ka nishan ka long ba lada kin ïashem ïa u briew ba la kylla mawpyllon, kata kin kylla briew pat. U Mahet u la ïalam ïa ki sha la shnong. U khun syiem bad ka lukhimai kim pyllait shuh ïa ki bad ki la pynshong ïa ki ha ïing syiem. U Mahet u la shongkurim ïa kata ka hynmen, ïa u para pat u khun syiem u la pynlong rangbah shipai. Kumta ki la wai ki jingshah shitom jong ki baroh san ngut bad ki la im suk im saiñ baroh shirta. Bunsien ki ju kyrtiang dien ïa kiei kiei baroh kiba ki la ju ïaid lynti ha ki sngi ki por baroh. Ki ïakren kai pyngngad shaphang jong ki hapdeng ki brisoh waiñ hadien ka jingtrei shitom jong ki kaba man la ka janmiet. Ki ainguh ïa u nongpynïaid ba stad ïa ka jingim jong ki bad ki ïaleh ban kamai ïa ka hok da ka jingsngewrit baroh shirta ha pyrthei. Kumne ka jingïathuhkhana shaphang ka lukhimai ka la poi sha kaba kut. Paralok, wat klet ban like ïa kane ka video. Khublei shihajar nguh.